Kajingnya tu kana sepang ka Kynthei ka bala tip peleng, Henry kadang nut ban shimnya ulok jong kibriu. U Thomas udai ubriu u bala dan lok. Karimi ka iet bhai ulok jong ka. U Thomas udai u batray office, Henry ka lok jong u ka day ka basyong haying. Ha ka way ka sngi, u Thomas udang krek ban lejno sa office. Ka lok jong u ka penshim ya ka bag bat ka ay u Thomas. Ha ka ta ka por, lawan poi message ha ka mobile jong u Thomas. Ka rimi ka mod ban shim ya ka mobile jong u lok, manu ba pa message ya u, Henry u lok jong ka u shim wut ya ka mobile. Ka rimi kam ong ay, namar kam don jing mut sniu ya u lok namar ka shanya ya u. U Thomas mi na ying, u lejno sa office da kakali la jong. U Thomas don jinga day bat ka way ka Kynthei ka batray lang ha office jong u. Kani ka Kynthei ka kertang ka Judy. Ka Judy ka api u Thomas ha sitang lenti ban nyo ya lej ringkat bat u ha office. U Thomas pois lembha ha kata ka sngi, ka Judy kla dambha ya u. Enda u Thomas ula wan poi, ka Judy kla let dambha ya u namar ba uslam palat. U Thomas pan map ya ka Judy, bat ka satre ban kiu ha kali jong u. Ha ka sngi ka babut, u Thomas mi na ying bat ulet shaw ya ka Judy da ka bait. Kini ki arngut ki ya let syong bait keleng. Ha ka ta ka sngi, ka rimi ka let dan kam. Kat ba kadang yat tenti, ka rimi ka la kumpet sya surak. Ka rimi ka la ong, nga i kumbadey u Thomas u basyong bat pat ka way ka Kynthei. Ka rimi ka la ong biang, ngayo i bakla taray, bat ka letno ala ka jong ka kam. Ki paralok jong u Thomas, kilayo i ba u Thomas u yasyong bat pat ka way ka Kynthei. Ki paralok jong u Thomas ki ong, kumnu le ran haba udon la ka lok haying. Kumnu unut ban kit Kynthei sa rum senang, na lor ka lok jong u ka iet bahaya u. Ka lok jong u Thomas ka don haying, ka tre kam ying kam sem. Kat ba u lok jong kapat udang ya enjoy bat ki Kynthei. Ka rimi kam tip ay ka jingle jong u lok jong ka shanya bet ya u. U Thomas u ya Kynthei bet kumne, u ya enjoy bat ki Kynthei, perkat ya ka lok haying. Ha ka way ka sngi, u Thomas u don haying bat ka lok jong u. Ki paralok jong u Thomas ki bayo i u ba u ya syong bat ka way ka Kynthei, ki wan kai haying jong u. U Thomas parung ya ki paralok haying. U Thomas pen itu ya ki paralok ya ka lok jong u. Don u way u paralok jong u Thomas, pet sipang ya ka rimi. Dap katu kat nepor, u paralok jong u Thomas ula ong. Ay se kong ya nga. Karimi kalit pentong ya u paralok jong u Thomas. U paralok jong u Thomas ulit bot ya karimi na din. Uni u paralok jong u Thomas, ula itenat ya kalok jong u paralok, bat ula bat ya ka kti jong karimi. U Thomas yo i ba u paralok jong u ule klem akor ya kalok jong u. Ula ay shitap ya u paralok, bat ula pami na ying jong u. Ha ka sngi ka babut, ka rimi ka ong yu ulok. Menta ka sngi ka day ka sngi dap snem jong ka jingya to jong nga bat pi, sa wan kloy ha ying ngin ya ot kek. Ka rimi ka plan bangan siya tu no si bet ya u Thomas bangala armet. Ulok jong ka ula ong, to ngan sa wan kloy. Baro si sngi, ka rimi ka penkrek na ka benta ka jing dap snem jong ka sngi ya to jong ki. Dap san beje jan mit, ka rimi ka api u Thomas, Henry lano wan haying. Ka rimi ka sngiu sik tang, namar u Thomas u kular ka ya ka. U parlok jong u Thomas, u wan haying jong ka, u ya tu ya ka rimi ba u lok jong pi u don ha hotel bat ka way ka Kynthei. Ka rimi kam nge je uta u parlok. Uta u parlok ula ong, lada pim nge, yang nge let pej ha hotel.
Karimi bat uparlok kilet sya hotel. Enda karimi bat uparlok jeng Thomas kila poi ha hotel. Karimi ka lap shisha ba ulok jongka udon ha hotel bat ka we ka Kynthei. Thomas ulabu aj tip beriusyu. Karimi ka kendit bat ka yam kawan paino sya ying. Thomas tip ba karimi ka lap ya ba udon bat ka Kynthei ha hotel namar ba ulabu aj. Dap praba jemen mit. Thomas wan ha ying bat ka bu aj. Thomas ula Thiah no tip ba ka lok jeng ka don hang no. Ha ka step ka babut. Enda Thomas ula kendit na jing Thiah. Yoi ya ka shiti ha klik jing Thiah. Karimi ka bu de bat ki slip dawai. Thomas upule ka shiti bat tok karimi. Thomas upet de kita ki slip dawai bat ula tip ba karimi kala armet. Thomas bat ka sngeusi bat ka kemen namar karimi kala pet na ying kalek sa ha ying kemi la jong. Thomas ulej ha ying jong ka kemi karimi upan map ya ka. Karimi kala ong ye ulok. Kumnu pim lek ran Thomas pi wan wat ya nga. Kilej no ngam don kam ya pi ubriu uba im bat ka jing syukor. Kumnu Thomas pin hikai ikun jongi la syai. Bat ngam kwa baki kun jonga kin long kum ka jing long jong pi. Kilej no. Karimi kam tre syu ban wan pai bat Thomas ha ying namar kala isi ya ka jing long jong u. Thomas pen siu tu ya ka lok. Henry ka lok jong kam tre syu ban wan sa lang bat ulok. Thomas siu si ula syudi sat da kakiat mit bat sngi. Lada episode nat, singau bahalat, share bat subscribe ke channel bat share comment.